Ki parabangin bat ki parlok baro ki ba sab ki Bible study agani ka por ni pedang subhai pi bani perkhat lang bani study lang ya ka Bible ka khtin blai haga bangi dang ya pudi sifang ka jingduai ban menta ni betang sisu ya ka jingduai sifang ka jingduai menta ka kam mission menta ka jinglap ya ka gospel jong ka hima ka jong blai tegani ka sin ka balai ka bentan ni dale A B but mentari C jong kini ka jinglap ya gospel but hagani ka tayo ka bradap ni la pet kumno ba ni duai ba uble un play ya ka lat ba ka hima ka jong play kan wan pedeng jong breu ki don't not breu tu mentapat ni lepet ru hoi na ka bentabu uble un penmi sibon ki nong tre tu mentapat ni lepet ya ka benta ka be dei pat bat ki jing play kumno bo uble play ki lat ki lenti pedeng ki breu da ka bang ya pet ya ka jing ja ha ka jing lop ya ka gospel do apostle Paul bat ki para no tre kumno ba uble da play ya ki jing khang nam ta ka jing lop ya ka gospel bat kumno la ai ki jing sluri ki ban ni lop ya ka gospel bat bang ni dan kamru ban duai na ka banta jong kini te tu ni duai ku khpa jing ni bhabning ni aingu imi bangi la ban teng pat kumni ka Bible study jong ka balang kani ka por haga bangi dang ya puli sifang ka jing duai namta ka jing lop ka gospel ka jami namta ka hima ka jami kan ra ba kan long apring jong paru ki je bri jong ka perthai baginyo diam yo ma di ka hima ka jami try da ka ba yelop ka gospel ba baro ki nyo snow sifang kani kalat jong ka jing pen em ka ba mela ai no ba khun jong me Jesus Christ tugur khu ngi kani ka por i we kan rat ka be don benta ban ngap ban ni pudi lang ni ka khtin ka jong me kar khu begin da ma chi sha ye ka jing kaman bat ka jing sup jong ka hima ka jong me ha ki don not ki jong ni na bangi pa ni ni ka teng Jesus Christ amen tu haka kitab jong ki kam ki apostle jong hakan testament ka thamai ni puli bania sifang ki jinglap ki jong apostle Paul bat ki wei pat ru ki senran ki jong try jesu hapreng jong ki jat ben riu haka tu ka por but apostle Paul bo le lap kat tu ni ki jaka ko ni ki jaka ki badan mentah Turkey ki phang jong ka Turkey ba mentah kebalong sifang stay setai satni jong kari Israel jong ke Jerusalem na ka bau Paul mi ban pendap ikni jingela hoi uladun siporu Antioch ka ba long kham seneng jong ke Jerusalem se phang setai but ula pe ku jaka ku bakiong ka Listra banang tu lalan thamau u hang tu tu ulawan phai biang sikui pat ka jaka na ka bawla mi ban Listra ka teng ka Antioch ti haba lai thu ktinu blaze phangani ka jinglap ju Antioch haga tu nang ka bakhat saw jong ki kam ki apostle ka bakhat ka ba arfnyo hang tu la tho ikini kantin anda ki la ya poite bat ki la ya lumlang ya ka ta ka balang kile thu na du hado ya ki ru ki bo blay la le daki bokum no ba o la pliwang haki gentle ya ga jingkhang ga jingnet but kile shong khnit por lam bat kita ki sunran te hamu apostle Paul u ya thu long kani kam de ga jing thu ndoi ka de ga jing ka record sifang ba le thu bo blay haba apostle Paul ulit ban yalap apeng ki bompat de ki bangit lani haki bom de ki ju ba ki ta ki bala khot kum ki gentle lani ki bom de ki ju ta kamat kinu ki jet ben riu kani ka sla khando ba u blay una play ka jingkhang jong ka jingnet haga tu khot ka bar funyo bo la la play wang haki gentle ya ka jingkhang ka jingnet te ka ikni ka jingkhang ka jingnet ka de ka jingkhang
Dagaba ngila ban yo ban rung si kahima ke jong blei. Kejingkang dagaba ngila ban pediang ya kejingkar khu jong kahima. Kai kata kejingkang jong kejinget. Katau ba ublei sim da bo su daki babun ki wepat kejingkang ki bakham ban rung si kahima ke jong blei. Ndau bo ya kejingkang ke bakham suk ban rung si kahima ke jong. Bat kata kalong bada ke jinget ki breu ke nyo ban pediang ya kahima ke jong blei. Ban nget hanu ban nget hau Jesus Christ ukhun jong blei. Bo blei lapha ban nong penim ban nong suspa jong percaya. Di kita ki banget hau Jesus. Ba u da ke jing sayap jong lor ke ding phna ba da ke jing mi pat jong nagi bayam. Ula penyo ya ke jing penim ai. Ula penyo ya ke jing ma pi ki pop ki jong ni. Bat kum ru ya ke hima ke jong blei. Kumta ba mbei su da gono pat ko wegel ka lenti bangin la ban yo e kini. Ka de da ke banget hau Jesus. Jadi kata ke bu Apostle Paul nani unang tho jong ni ka ngamut jong ni ka kini kitab ubali Lukas we ni ginong tho gospel uba dan dekat ber Apostle Paul ban itu ia ke jing yelap ki jong Apostle Paul bo ong ubatai hintu kum no bo Paul ke jing kren jong ber kirunget Antioch wang bala pli wang ia ke jing khang jong ke jinget pring di gentle tu kanang benta kumot ba ke jing pediang jong Hebrew ya try Jesu ya ke gospel ya ke ni ke kubur chuaning kong bat ban hadin kata ban pediang yu Jesu kesyong lada ublei ula pli chua ya ke jingkhang jong ke jinget jong ke donot jong ki lada ke donot jong ki ke la kloi ban ngen kata ban yalap ya ke gospel pediang jong ki ru kalong ke basya ya ki kalong ke bakila ban sungthu nomor belai bakila kloi ban ngen te haba kim pat ni kim sung thu ya ke gospel kim sung thu ya ni ke khubor jong ke jing pen mai ke jong blei ke khubor jong ke hima ke jong blei ke bau blei la penyo hangi ning bau khon jong Jesus Christ te haki por ki bakham siwa jong ke ni kampat dang ke bukum kata ke jingkhang hoi ke don ke dol jong ke jing thu lupa bada ke jingen an pen im lani an pen kesan yu brio haga kitab Habakuk ke lenung ke baar ke dekat ke bakhat saw but da ke jing im jong ki bre ki jong blei ki bala yo ye ke jing dei kum apeng ki khun bat ukpa kum Abraham bat ki we namar bakidon ke jing ho blei te hangi ni i ya kata ke bo Apostle Paul ule thu sifang ke ni ke jing khang jong ke jing bo bleu la play wang tak mo play ka do not ke jong kita ke bompat ngen bakini i ba playing ka don gani ke jing khang da ka bangila banyo e ke jing penem bang kinyo e gani ke jing ngen bara bakingen kiyo diang e ke jing penem kingen ho Jesu te nomor kata ka daw ka bede ba ke jing doi na ka banta ke hima ke jong blei kanong gawai ni kimat ki badan kam bahaba kedan keno kejing persyang kejing ila sitam jong ki bangit ban yathu ya ka khubor jong kejing penem nagalan jong ki lasi kilong ki bala kloi ban net ban yathu ndon kamru ba kejing khang jong kejing on play hapring gitu ki bompat ngen bat kumta ndah berduai na banta kata ublei unna ki kampla bagi donut jung ki breu ki bompat itu yo try Jesu kinyo ban itu yo dengan dan kam kono ko but kono ko jing ke manipulation na kaliang jung ki breu ndai nomor bagani ke dei ke jing thmu ko jung blei kum tangi shun kam ban duai ho blei da ke jing yene da ke jing sitrham bo blei un play ke jing khang jung ke jing ngen hapreng ki to ki bompat ngen habang ilet ban itu ya ke khubor bubha jong ke jing penem kepada Jesus Christ. Terkadang ru sekali pat ke bau Apostle Paul ukran sifang
kejing kejing khang keban kenong kum kejing kalat kelenti ban yathu ke gospel hoi kawai kejing khang kebangi keren mentan kede kejinget tendri hakoi kaliang ru ni dan kam kilat kelenti ni dan kam ya ki kejing ki kabu bangin yo ban yathu ke gospel today haba niyo ke kabu bangi salak ban yathu bar bang yathu kitu kiba lapli ke jingkhang jung ke jinget ke donot jung ki kloiru ban pediang ko khubor bat ban nget tekami wapsal pol ong ha ke sithi sinong kolosai ke nong basau ke khat ke balai bat ke basau kenang ban sau ong kumni daga badwainan naga banta jungiru bo blay on play hangi yaga jingkhang yaga taga khtin ban kren yaga jingmayan ke jong Christ naga banta jong ke bala khom ru yanga bangan yo pen pau yaka kumba ka deiken yanga ban kren hangi apostle Paul udah thoru da duai daga badwai lam naga banta jungiru kebapan ini sesin ba kejing duai kedon kam banyo banyalap ke gospel banyo kalat kelenti banyalap ke gospel dan kam banduai tuong daga baduai nam naga banta jong niru boble un pli hangi kejing khang na kejing khang ya kata kektien kemut boble un pli ya kilat ki kabu kilat kelenti banyo banyet thu ban yalap ya kani ka khubor ba jong ge jing pen ke jong blei te om tang bo play ke do no jong ki breu bo ki nyos ngon ri ban poi si kita ki breu dan kam kilat kilenti ban yo ban kran ye ki dan kam kilat kilenti ki opportunities mung yong ka ten phareng te kilat kilenti kilat banong kum kalat ban lit set ke jaga ke bikidan te badawa ya kumno banlet gini isni jungi hoi ikran sifang ban buk ki train ban buk ki kali ban buk ka plane bat kiwe te kanangta kalat kumno ban dan preng jungki kila ban dan kawai pat kasnong kawai pat kari kumno ban yo ban poi preng jungki lagalong de kamet ne kalong de kiwe pat kilat kilenti hoi kini isni jungi bangidan ki electronic media ki internet te ihap kan mauru ya kata om tam bangi duai bagi breu ki bayalap kinyo banet sekatu bejaka rei dada kumno empat yo banet dagamet sekatu bejaka rei banyo ban penpoi ya ka khubor da kirkom jam ke internet ki bangi dan menta kini kilat kilenti jong ke juk menta mo ke bangi online te Apostle Paul tu pi udah kerpat iki para bungit Kolosai bakin duai naga banta jung bat kiwe pat ki para nong tre boleh pli kita kilat kilenti benar ba dada boleh pli kita kilat kilenti kandon nak kejing penwit apreng lasi gitu gi kenhun jet penriu ki ba kilat thumu ban kilat di ki bla koi ban pediang kumbo ong trajisu kaleng kha kala berli Ndrei kinong tre giduna nomor lese teng kala benong ba kinong tre giduna tu kalengkha bampat dan kalat kalenti ban net sikatu kalengkha bani kendo itu ki breu ki ba lakloi tenta kadan kamini bangi ngin duai nam ta kani nang ta haga city sinong Ephesus ru nomor haga bede bat kani ka ngan pechwe kani nuksa ju kani haga siti siki long koren ke baning kong ka nong ka bakhan riu ka khat bakhandai hang tu apostle Paul ukran sifang kani ke jingkhang dengan puli ka tu banta ke siti siki long koren ka nong ke siti ke baning kong siki long koren ka nong ka ban riu khan riu ka khat ka bakhandai ke bong
Ndri namar ye ga jingkhang ga bakrau bat ka badan bor la pli wang nga te dan sibun kinong khang tapi kani ga nongkum ga nuksa ha ga jing sisa la pli wang ublu la pli ki lat kalenti bu apasal pol net ha preng kanu ga kanhun jat ban riu lani ka kanhun jong ki briu kanu ka snong kanu ka dong bandet bani thu ka khubor bu bha ublu la pli ki lat kalenti ndri ki dan bu teng pat ki jing penwit ki ba mi na preng jong ki briu hi te na ka ta daw apasal pol wang hakitu kani ke siti segi kolosai badan kam ban duai khnang ba kani ke jingkhang kanum khang ndrei ba kanong ko bai pli khnang ban yo ban bet apreng gitu ki parabriu ki badan kam ban ye thu ye ka khubor ke jing punim udong tu bo blei un pli hangi ke jingkhang ye ka ta ka ktin komot ke jingkhang ban ye thu ye ka ktin ke jing punim dani ka khubor jong ke jing punim ban kran ke jing mayan ke jong Christ kata ke de ke jing don kam ban duai bagi sekri ke jong blei ki ban ne yelap ki nyo ye ke jing khang ke bala pli ban net ban yelap om tang bala pli ke jing khang jong ke jingit ha ka donot jong gitu ki ban si sngo ye ka ktin ke jong blei te naga bentang kini ki balik banyalap kini ki nong yelap kum opsal pol bat ki wei bat hadu mentaru ni ben kamu ben duai om tang naga benta ban play kalat tin re bakin yo e ka jing slur tu opsal pol pan pau ye kata ka jing ben kam ha ka chithi ke bo tho si ki nong opsal sakal nong ka ban riu ka tu khat ka ba khat khandai bat ka ba arpho ngan puli ban naga benta jong ngaru ban yo ai hanga ka ktin habanga ang laga sintur ya ga ban pentip daga jing sluri ga jing mayan ga gospel naga benta jong ka banga long kitin sim hakikanji bahaga tangan kren slur kumbaga dai nga ban kren dehni opasal pol pan pau ka wei ga jing don kam jong u kum nong elap kum nong yethu ya ka khubor ba bat ka long ru ka jing don kam jong ki wei ru ki nong elap bagata kalong bo dan kam ye jing slur hoi wong haswa jong ta bo nyo e ka ktin ha ka sintur ga jong ba shwa bo un kran ka ktin ga jong blei kan don pa ka don ka sintur ga jong tu kani ga dei ka ba blei hi kwa banga kran ye ka ktin ga jong blei num kran na ga jing semphang jong na ga jing tip la jong ndoi bangan yo igani ka ktin na ublei hoi ublei panan kam ye ka jing semphang ka jing start ka bol aingi ye ka jing tip ka bol aingi ndoi kampat biang tanggata ublei kwa ba ka tu ka ktin ka bangi kran na kanu ka por kan ye dei bat ka tu ka por kan ye dei bat ki breu ka banyo sngu ka tu ka por ka ju ka ktin dan kam la ban kam kran hakwi pat ka rukom hakwi pat ka jaka taka daw opasal pol wong tu ko khat bakha khandai ban naga benta jungaru ban ya ai hanga ka ktin habang ang laka sintur tingi ini bo opasal pol shania ha jing start na jong ndrei ha jing kirkhu ga jong blei bo blei un ai hu ya ka ktin ka badai biang haba u ang laka sintur ga jong ban ya thu ya ka khubor bu bha jong ga jing pen ma ha ki to ki briu ki bo leit banyalap te om tang kata ru ong ru kumengi la pulian tan ba habau ang ya kaktian ge ya sinto ju mu banyalap bo long ru baslur om balong septing artatin ani uba khawet nun undan ke jingslur ke boldness mo ong ktin phareng po ka dono ju banyathu eka daga basai daga bajam hakitu ban sesngap eka tuang ya ke ban pentip daga jing slur ya ke jing mayan ke gospel tuang biang naga benta jong ke banga long kitin sim hagi kanjri bahaka tangan keren slur kumba ke de yang ban keren tu apa pol utip ya ke bo de ban keren ndri wong ki para bungin Ephesus bikin dua bon donro ke jing slur ban keren
Tinangam firung isu thu mahai kata ba habang kwa ban kram ga ktin jong blei hanu ngidon kam ni ga jing slur ngidon kam ni ga jing start kumno ban kran bat ga jing slur ban kran ni ka klam le shapting klam ri bat klam kono ga jing atatin te ba ni doi na ga banta kita ki balai penyelap ga gospel baki kan yo ga jing slur baki yo ga ktin ka basyai no blei kata kalong ke jingker khu ba khrau gitu ban sngap ya gospel bat haba kin pediang daga jingit kin pediang ru daga jing su thu ba syai ya ke jing penem ka bau play ula ai lung bau Jesus Christ khun ju tikin e parabungi kilong ki bangi don kam ban duai man kapor duai na ka banta bu play ya ka jingkhang jung ka jingit ha ka dono jung ki tu ki bompat ngen duai na ka banta bu play ka jingkhang jung ki lat ki lenti ki opportunities banyak ban poi banyak thu ya ka khubor bu bha sekitu ki bompat yo sngo bat ki bompat ngen bat ka jingkhang ru ngamut ndai jingkhang ngamut ka kata ka ketien ru ka bangi don kam ha ka dono jungi ka bau bleun ai ngi ha bangi kren bat bangin kren ni ka ru daga jing slur tulaga ki parabngi ki duai na ka banta jungi kumta niru inyo ikini ki jing don kam khnang ba ka jing yalap jungi kan nong ka baseso te tu bleun kerku ya ka jing puli jungi ya ka ketien ka jungu bangin nang ye duai na menta ka hima ka jung blei ha ki Singapore ki ban wan ru kumjo ki por ki lanang yat stat ka gospel ka jung blei ru ka don kam ban yat stat ther khnang ba nyo ban pendap no ya ka jing yalap ya ka preng ki jet ban riu baro jok perthai tu bleun kerku nam ta ka buram ka jungu amen tungin yu duai ni ayu imi atrain ta ka ketien ka jung mi ka ba sesin pat nyo ban pudi ni ka por atrai rap ni ban kan mau bagi don kam ban duai na ka ban ta ka gospel ban duai na ka ban ta kani jingkhang jung ka jinget ha ki preng ki tu ki bompat yo ye ka jinget ban duai ru kan rat na ka ban ta ki lat ki lenti ki kabu ban yo thu ye ka khubor ka ba jung mi ha preng ki tu ki bompat ngen bat kumjur ru trai ka jing slur ye ka ketien ka bamen men ai po ka dono jung ki sekri ki jung mi bat ye ka jing slur bakin yathu ye ka khubor ba trai rop ni ban sim ni ki jing ki thli ban kan mau ye ki sekri ki jung mi bat ye ki jet ban riu ki bompat yo sngo ban kan mau ye ki man ka por bagi duai namar kalong ka man ka jung mi bagi duai ta joki kan ran ni pan ki ni teng Jesus Christ bada ka boy no ru tu ai bagi jing ai e ka badap beng ka jung trai Jesu ka jing it ba jung blue ku pa lam ka jing slok sim khuit kin shungkar hai lambat ni nang baro hoi bat kirung itu benang ni bat keling setelah kepatai mentah bat do alak taru amen kublai sibun